khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Butcher Association of Meghalaya u Bah Esron Marwein, haba ïakren bad ki nongthoh khubor haba ïadei bad ka jingshah pynthut ki kali kit masi ha Ri Bhoi, u la ïathuh ba hynnin ka sngi ki la leit ban ïakynduh ïa u SP ka Ri Bhoi District ban pynsngew halor ki jingeh na ka daw ka jingshah pynphai ki kali kit masi. Na ka liang u President u la ïathuh ba na ka liang u SP Ri Bhoi u la ong ba kim don jingwit ei ei haba ïadei bad ki nongot doh, bad nangne shakhmat kan ym don shuh ka jingpynthut, hynrei baroh kiba ot doh haba ki kali ki jong ki ki mut ban mih na ki ïew die masi, ki dei ban pyntip sha u khnang ba un lah ban leh ïa kaba donkam katkum ka jingbthah jong u SP. Shuh shuh u la ïathuh ba ha kine ki taïew ki kali jong ki nongot doh la shah pynphai lut na Quinine ka jaka ba ap ki pulit, bad haba kylli ki ong beit ban kylli na thanat namar ma ki ruh ki ïoh ka jingbthah na ki bahalor. U Bah Esron Marwein u la ïathuh ruh ba haba ki leit sha thanat ki la ïoh jingtip ba ka jingbat ki pulit ïa kine ki nongot doh ka dei namar ba ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Livestock Supplier Association ki la ong ba ki pulit ki shim pisa na ki kali jong ki kiba kit ïa ki mar ot doh kata 5 haduh 10,000 tyngka. U Bah Marwein u la ong ruh sha kito kiba khaïi mar Bangla ba lada ki kit ïa ki mar khaïi Bangla bad kynnoh pat ïa kiba ot doh, lada ka kynhun kan ïoh bat kynmaw ka runar ka la ap lypa ha khmat jong ki. U la kyntu ba kim dei ban pynthoh bria ïa ka seng ne ïa ki nongot doh namar kim tip ïa ka dang ka wai bad kim don kano kano ka jingïashun, hynrei kaba sngewsih ka long bam sohphan mano bit thied shano, ngi la dap ngi la kdang ïa ka jingleh jong kiwei bad ki nongot doh ki kylla ki sohpdung, u la ong. Ka kynhun nangne shakhmat kan peit pyrman bad kim lah shah shuh, bad lada ki dang tukla nangne shakhmat ngin sa mih sha surok bad ngin sa leh ïa ka kamram kaba dei ban leh, u la ong. Phi baroh, nga kum President jong ka Butcher Association Meghalaya, nga kwah ban pyntip sha phi ki nongot doh baroh kiba ot doh ha Shillong ba ngi la wan ïakynduh ïa u SP mynnin halor kato ka jingeh jong ki nongot doh ba shah pynphai lut ki kali mynta ka taïew ba la dep, haba ki khlem shah ban kit ïa ki mar jong ngi ban wan rah sha Shillong na ka bynta ban die ïa ka doh. Te ngi la ïakynduh ïa u SP mynnin bad u SP ruh da ka jingsbun mynsiem u ong ba ngim don jingwit ei ei ki nongot doh bad la kloi ruh ban ïarap ïa ngi ha kano kano ka jingeh kaba ngi mad, ha kano kano ka kem kaba ngi don. Te na ka liang u SP jong ka Ri Bhoi ruh u la ong ba nangne shakhmat kan ym don shuh ka jingpynthut ïa ki kali ba ot doh. Tang ba tang kawei sngewbha leh ïa kane ba yn pyntip shuwa ïa nga shuwa ban mih kali na ka jaka ba thied ïa ka mar. Kata kumno byrni na i pyntip shuwa ïa nga khnang ba ngan ïoh ban leh ïa kaba donkam katkum kum ka jingbthah jong u SP ïa nga na ka bynta kine ki nongot doh. Kata ka dei kaba kongsan tam na ka bynta ki nongot doh. Namar mynta kane ka taïew la ïoh jingtip ba kine ki kali nongot doh la shah pynphai lut naduh na Quinine ha jaka ba ap ki pulit. Hynrei da ngi kylli bun na ki, ki ong beit kylli shapoh thanat. Namar balei ma ki ruh kim tip, ki ïoh ka order ban ong ban pynphai lut ki kali ba kit masi baroh khoit. Te ynda la poi sha thanat te nga sa tip ïa kaei ka daw kaba balei ki pulit ki pynphai, ka long ba halor ka jingmih jong ki media, ha ki media ïa ka jingkren jong kawei ka association ba kyrteng ka Ri Bhoi Livestock Supplier Association, ha kaba ka la ong ba ki pulit ki shim pisa ïa ki kali jong ki kiba kit ïa ki mar ot doh haduh 5, 10,000. Te kane na ka liang jong nga ngam shym don jingtip ei ei ruh em halor kane, ban da la poi sha thanat nga sa tip ba ong ba ka don kata ka jingkren na ka liang kane ka association. Bad halor kane ka bynta, hooid da dei shisha ba kit kita kali ot doh nga ïa lade ruh nga sngewkhia. Hynrei haba ym don hangto, hangto ka por ba ki ong ba kita ki pulit ki shim ïa kata ka pisa, te na ka liang jong nga ruh ngam lah hi ruh ban mo ban kdew kti ïa ki pulit lane ïano ïano ruh. Hynrei tang kane ka kyrwoh nga batai shai ïa phi baroh kiba ju kit ïa ki mar ot doh ba la don kano kano jingeh sngewbha pyntip ïa nga. Hynrei nangne shakhmat nga kyrpad ruh ïa kito kiba khaïi Bangla, sngewbha lada phi kit ïa ki mar kiba khaïi Bangla bad kynnoh pat ki mar ot doh, lada ngi ïoh bat kum ïa kine ki kali, kynmaw ka runar ka la dei lypa ha khmat jong phi. Te kynmaw nangne shakhmat ba wat nym pynthoh bria ïa ka seng, wat nym pynthoh bria ïa ki nongot doh. Namar ki nongot doh bapli kim tip ïa ka dang ka wai, kim ju don hi ruh ka jingïashun, ka jingïabishni iwei iwei. Hynrei ki tip la ka jong ka kamram. Hynrei kaba sngewsih ka long ba nang bam sohphan mano, nang bit thied shano, nang leh mano, nang sohsat ma ngi ki nongot doh. Te kane ka kynti, kane ka sienjam kaba mynta ngi la dap, ngi la kdang, ngi la ngiah ïa ka jingleh jong kiwei bad ki nongot doh ki dei ki sohpdung. Bad nangne shakhmat ngi ai kyrwoh kaba shai ba ngi ngin mih shakhmat ban peit pyrman ïa kane ka rukom long rukom man, namar balei ngi ngim lah shah shuh. Namar ngim ju mlien ban tuklar ban bishni kam jong kiwei, hynrei da phi la tuklar ma phi, nangne shakhmat ngi ki nongïadoh ngin sa mih sha surok bad ngin sa leh kamram kaba ngi dei ban leh kumba ju leh man ka por, khnang ba phi ruh phin sngewthuh. Lada phi ktah ïa ki briew kiba beit, kiba ïaid ïa ka lynti kaba sih, kaba tip ïa la ka jong ka kamram, te katno phin sohsat. Kane ka dei kyrwoh ba thikna na ka liang jong nga kum president jong ka association. Ruh ba ki don kine ki ïew kiba la register ha ka sorkar, kiba don ha kylleng ki jaka hapoh East Khasi Hills. Phi don aïu ban ong haba ïadei bad kine pat? Te kawei kaba nyngkong eh, kane ngi la pyrkhat ba ha kato ka por ba register, ba ai registration na ka liang jong i DC ba dei chairman jong District Animal Market Monitoring Committee, ngi la sngewkmen bha namar balei ki bun bha ki nongïadoh kiba donkam sha ïa kata ka ïew ba kin ïoh ban leit thied. Hynrei ngin da la peit pat mynta katto katne bnai ba la ïaid kane ki ïew kiba la ïoh registration na ka District Animal Market Monitoring Committee, kaei kaba ngi shem ha kine ki bnai kiba la dep, ka long kaba sngewsih ba tang ar tylli lai tylli eh ki ïew kiba ki nongïadoh ki ïoh nong. Hynrei kiba bun hi ki dei beit tang ban shim kabu kumno ban khaïi sha Bangladesh. Bad ïa kane ruh ngin ai ka jingthoh mardor sha DC ba ngin pan jingpynshai halor kine, bad ïa kaei kaba ngi lap ngin ai ka jingthoh sha DC ruh ba da kumno kumno ba kin weng noh ïa kane ka registration jong ki, bad kin seize mardor ïa kine ruh ki jaka die ïa kine ki masi. Namar ngi i ba ha jaka ban long ka jingkyrkhu na bynta kine ki nongïadoh, hynrei mynta ngi i ba ka long pynban ka jingtim ïa ngi ha ka jingdon jong kine ki ïew ki bym don jingmyntoi ei ei na ka bynta jong ngi ki nongïadoh. Hato ka jingdon jong kine ki ïew be-aiñ ha kylleng sawdong ka ktah ne em ïa phi kum ki nongïadoh kiba pynbiang doh ïa ki paidbah jong ka jylla? Hooid, ha kane ka jingdon jong kine ki ïew be-aiñ ngi la ai jingthoh ïa DC, ngi ai ka burom sha DC ruh ba ha kato ka por ba ngi ai jingthoh na ka liang ka seng, te DC ruh i la leh ïa ka kamram kaba i sngewkhia hi ruh na ka bynta jong ngi. Bad ngi la kyrmen skhem ha kato ka por ba kin ym don shuh kine ki ïew be-aiñ lane ki ïew ba khaïi illegal. Te namar balei na ka liang i DC i la phah mardor ïa ki pulit ki ei ba kin seize ïa kito ki mar ki mata baroh khoit. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba mynta haduh mynta ngi i ba ki dang ïadon. Bad kane ka jingïadon jong ki ka pyntlot bor shisha ïa ka rukom treikam jong ngi. Namar balei ngin thied kumno na ki jaka ki bym pat ithuh da ka sorkar. Bad kaba ar pat ka long ba nga tharai ba na ka liang jong ngi ngi hap ai jingthoh na ba kham tyngeh. Mynshuwa ngi dang kyrpad ïa DC tang ban khang ïa kita ki ïew bad ban seize ïa ki mar. Hynrei mynta la mat la dei ka por ban phah kem noh sa ïa uto u trai sem ruh bad ban ai ka bor jong ka aiñ ba kan leh ba donkam.